Ka jinglong duk om la ban len bawan pedang gisinong ki bala kham kiu ha ka start kanang bat ha ka liang ka jingdon jong ki bala tebet ha ka kam khayi ka pateng ki dang don bet ki long ying long sem ki bamat ya ka jingdok ka bala te la kam bat khanglat ya ka jingim ka baman la kasingi ka sinong Buda hari Bohol district ka beri ka wei ni gisinong ka badan marjan bat ka sor nongpo ka bala yo ya ka jingira bante ya ki ying pa ka basina da ka dau bilat kabala panmang kerpang na kabanta ki shispa arpau teli kilong ying ki padan hakti ka thany kabaga jingsina ye ki ying kila long pura bat kabasa kalong satang ban aibori pai ba bakin leksa si ki ying Henry ka sorkar kamsyam pat la aibor ban pathano ye ki long ying baduk bansa hakti ying sorkar la ban kedo ban nadu balala ban pendem ya ka jingsina ye ki ying ki ban long ki jingyada na ka sing uslam ya ki shispa arpau teli kilong ying menta kalakot hadu khat sausnem kenti lalaban pendep ye ke jingsina menta kini gi ying ki kelaban ban gi ying bami shibun ki kam sneu bat ke ban nengkong gane ke jingmi jong ke jing perlong jikadi bat le ye ki kam auria ha ke jingle jurip jong UMLA ke nongpo constituency rengkat ki bor sinong ke sinong Buda ha ke jinglam jong ba CBCM kumurang ba sinong lalaban sakhi ye ke jingdap jong ki bilor kiat ki bala debdi ka jingle tomet ye ki ying da ki nongdi ka jingdon jong ki dak jong ke jingle ye ki kam auria bat ki dak ye kijat ki ba man ka por nagalian jong ki nong ilam sinong ki lapan pau hakmat UMLA bagalong ka jing so khia ka ba hadu kata kata namar ka jingdon jong ki ne ki ying baduk ha ka sinong jong ki ka ba ka jing ailat ban sina ye ki ne ki ying baduk ka de ki jing thumu ban yabit ya biang para baduk hanrei ka kelapan ban ka jing tim ya ka jing bha jong ka sinong ka thau habakran hadin ka jing le jurip ye ki te ki ying baduk rengkat bat UMLA urang ba sinong ka Buda umba CBCM ulong Paula dap shisha da keman sim ka jing sokhya namar ka jing buteng jong sarkar ban IT ya ki long ying baduk ne ban pentre kamno ya ki jing thumu jong ka jing sina ye ki ne ki ying baduk bakan long ka jing mento ye ki pai ba bat kani lese kan de ka sin ka baga dor bar sinong kan simno de ki sin jam ki ba kham tang e bat bakan nom ap shu ya ka jing ai bor jong sarkar henrei kan sim ya ka jing tuklar no ban phasa no ye ki pai ba ki ba don kam shisha ya ka ying ka sem ki ba dan pedeng ka duk ka kerdu kiba om don lat ban sinaying sinasem bat kiba day hok shisha ban yo jing mentoy na kiti jingerap jong sarkar ya kena gawi niki projek kibala sateng bompat la ban Menteri Kampura do menta Integrated Housing Development Project jong ka Department jong ka Urban Affairs podon hang ni hapo senong Buda di Bohol District ya kaba nagaliang jong dor bar senong Buda il ai so bahai kene jaka arajar pa pra akar tam bahasa Sorkar Urban Affairs Department naga ban sina ya kini ki ying naga benta gilong ying ki beduk sor nong po de sor ko bala he nadu pot bat kladon gar komperkhat ba tu ki long ying gilong sem ba pomla setia bandon de jong ying in Sorkar kan persina kini ki ying di blok beper ba ko wi ke blok ki dan saw unit ya kaba kam kala sedang gitu ki por MA hajar wi khat ar ter bat ka kam Sorkar pedeng kene gede ka proyek lapan mang lamba bat kala sange bat kini yeng kala susah kumni ai kubli kerpang ya gedor bar senong
tabala yaisha nalor pi ai ya jaka to sabi kila yaisha mau kadon hapo uput usam jong ke sinong aba ki jingte bukum kene gidon adam don basa kelalong no ki yingja na ko benta ki bubun ki kam ya ki nong song sinong ki bomdon kor kompor khat aki imlang ka salang ba pendon kam baklai kene ki ying ka ngan pendon kam ya ke kentin ba pendon kam haki kam auria bat ki dei nak tagadau ba haki snem haki jinglong MLA ke jongaru aja kat prang la persang ban budien baga sorkar jelah din bakam don cukup funding nang sorkar pedeng lebih pisana lebih bat naga benta ban repair ban penbahai gitu ki unit ki belas new kumju ro ban pendep ya gitu ki unit blok ki bedang sa ki benta ba per jong ne jaka kemudian ko pa akar tam ne bat lasdang ban na ban pendep ki beladep haswa kilanang sniu nomor bomdon basa ite ki bela shna hadin ru lagadang baha ka ying ru lalong klaung lawan pej menta lebih kala i long i sa nge kena mar kata kene gede ka bisa jong ki ba na ko menta ki pa de kladon ni gejing teko gejing pentrikam aku de bet kene persang ban ya kendu aki por ki beladep na ko menta ban penstet ya kene kam bat ba hagene ka sengiru ngi wan kenang hang ni bat ka dor bar snong ka seng tong kemi don lang ban wan pej wan kemi ban persang na kam ta bakan yat ka kam ban persang no ban alot la ne ban ai jaga sa no itu long yin ki bom dan ka yin ka sem bat ba ka ba kongsan menta ka long bala ban smutu ba ka mat ka bangide ban sim menta ka long ba ka dor bar snong yin pen bej no bardor ya ke je kendu bat ki official akini ki yo ban wan akaba yin hab yo no jubab ka ba shai ban le kum noi kini ki yin mar bala ki yai sa bi kem ni kilanang jot bagi jing sniu kilanang bun kan mar katang hab sim he karai ban de ban alot no jing pen bej dor bar snong ya ka tuka komiti ka badon ni gitu ki nong song snong ke ban wan ban song ban sa hang ni ka jing tip lang bat ka town komiti ka benta ban penting kenapa ki ban don no ki basa badon ki ban sa ka mod ba ka sngang ke snong ka ying ka sem ka jakaru par bom don ki basa ta ka mod ba ka long gum ne ki jing khang lanang jot ki light ki bol light ki lanang ja ki wayar lanang sha phut bat kum ta te long long ki e ka ba so si apa ka ja ka me din ta ka dau ka bangin sim khia ba irang ba snong executive committee ha kini kisgi bangin penting kenano ba de ban maromor kloy bat bade ban pensa no ya ki beneficiary ki bade hok ki yo hok pensa kat kum gijing pen bet jong dong ki ba don ni ki dong song kata ka gijing persang jung yang ni lawan jung wan pej la i pang met hi ban pej ya gijing long jong ki yeng ki sem gijing long klau gijing pom biang su ngits kem pada gijing trilang yang dor bar snong ro terpat la apil na ka benta ba kilai sya kata ba ini sya sipor bagani nga trial ade ka ba kasin ka ba khadu mo bangin nang ya keren ya gani ikwa bagade ban long no kumunong mi kmat dan gijing syuk khia ya gani ban ngin sim khia kat bala ban ni apil ru sya ka urban affairs department naga benta ban sim khia ban ki officer ki jongiru ta ban sim khia bagani ka kam kan burlong kloi kan bala kita gede gijing persang jongi kata ni ka penyewan ban jurip ni kat kum ka estimate ka ban bas dang du gidan kum arspa arphukam chaupo e ki unit ki bede ban dan hang ni de ki bala dep shna ki don ki man ha tu ga don kum ba sispa tam e ki long ready na ka menta ban sa no tingi khmi lenti margat kum ga jing don jong ga jaka ga jing don jong ki project ka sha ban shna du kata de ki bala dep du menta ki long nom no kum sispa tam ki banang ha ban repair gi don menta mar bagi badang repair sistem mensua menta kim long su mar bom don basa kita ka daw long bakat kini gi bala dep long bang expect ba kinong song song kini yo jing toy lem bat gijing kerpat mar begini ki unit ki badon hagawi ke blok kat kum ke original plan ke long saw unit
ki kamera girit bah dasa marui te long ndre ke family te pinsa tang iwe I kamera thia iwe kamera shed bat iwe toilet di bedroom ka khamnya sisa awan pe ka girit bah tong da ka proposal na kaliang jong snong ru ban ai no iwe beneficiary ar unit ka proposal kalalet kan yer min budin bikin island la kumno iwe beneficiary ar unit kamut bhagawi ka blok kin sa ar beneficiary kin tip paj ba banging nakaliang ka dorbas nang ijuut nakapor sa kapor sa deputy commissioner jong Kariboy district badai pej ya kan ka kam jong ngani kayong baduk lengba u assistant executive engineer jong ka urban affairs bat shadu u director jong ka urban affairs sa Shillong nakapor sa kapor ngi julek namar na du usnam arajar khatway kelas dang gani ka project but ar hajar khatsau la complete ka first phase mla ban alot bat ter ki sakut ki kam ngila julek na kapor sapor ngila thaj ban keren ngila thaj ru ban ut te ai badu garal bon sim ni la persyang hi ban ya keren selok sistem arsin bat le se mantang de sin sama tabangi kum kador barsinong ngimban se ban pan pau kemen sin bitar kadau galong ni kwa ga development banyo jumentoy paj ba Henry lada myo paj ba ni kum gino ya lam sinong ni sya criticize ni nalor bangi panggaman sim ban pej ikilong ning banduk timyo bat kabasusi ban ban pau gane kapor lada ngambak lai ki stem arajar khat nyeu khat pra ter ngilaju ut hakabala don kinong sim kabu ibadon gaman sim ban ya enjoy manelek ki kam soba akren mane wan lek ki kam auria kanno gasinong kala aban pikir kala aban sendon mendai tangkat ta kijing penjot lajot kade kijing penjot kabal sausin menta akban kong la adep lut la kumno 60-70% yakini jing kisam ki wiring ki line ban supply ka bat ki jingkhang par ladep penjat ya kani ka khatwe unit ka ba don hang nei jaka ka bang yang ladep repair license laiwat adu kata ka sarkar na jrong kala persyang ka ka dau ki lob holes ki badan hapdeng bom la ban alot amla ban pendem ka electric connection kala don hakmut transformer ubahe na kabenta kan ka kamla la peniang hang ban I connection padio ka order kilonging long sem jungiru ibade ban syong hang ne na pok kasinong bat na ki para marjan sinong bahap akan pok town ro tiba plikim yo ki hap syong ying wai ki bahap siu da ki sausan hajar si benai tiba pli beri hok ban yo hang nomor kata le second day kesin ke manangkong ka bangaru karta jong kala ayat kala sangyat kajing long temen te ngimla syuk ban sya bat lada kajing don lang lokal melejing plus iong ba to ngin ya penjajai bat di bande tengi sohon ya kata ka bami idong iong ni pediang sobha tang ba lada omla ban le hapo une usnam arajar arpusan ngidon sa arbenai dunai benta bat hadin ka khasan tarik u Januari ngimban se ban le no da kabor na kabor sinong ban alot no ikilong ying baduk namar ka jaka ka jongi ka pisa jong ka sarkar ka pisau paj ba na bentau paj ba lada omla ka sarkar ban le na bentau paj ba ni ginong yalam sinong ni hap simtihi ban alot ikilong ying baduk tanggan ni ka kubor ka banga apil sya ka sarkar Meghalaya lang ba lokal MLA ni ba long unong sanran ni borom ya bat kempep ni karman ba inle ya ka badon kam tingim don sibun ki gintin ban lai jis me ban yo hun ubaduk ni kwa bakan urlong no ba kanem long su kum belaja hakipor bladep ba ni pha syong mangi sya FIR ha ka sarkar te ka jaka ka jongi long thik kumong u melung sosotham boong ba kawe gesi ngin salong marau hala ka jongkari tingim kwa ba mangi gitrais ngin long marau hang ne ngin sa FIR ngin sa kem ngin sa be rengi ngin long trai tang ba burom ni kinong yalam sini kalau kinong yalam sini babat aga borkem la ngimban saya berle daka